Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Unong dia kot kubor ubala slam bha hakatan riwar mingi uba Copperfield kong lam ulay tu ba ula syabe ha urang ba shnong bat haki VDP jongka urksau wa pathau hakapor ba ulay ban dia kot kubor hakate geshnong uba kong lam uba ki jukhat e uba deng udai unong dia kot kubor ubala slam bha uba jude kot kubor ha pun ursla bat haki shnong ba marjan uba deng ula sedang ye katai ka kam dia kot kubor naduk isnem khat khandai spa pra ter naduk ki por ba udang khna ulai thu ba ula dia kot kubor naduk badang mi ka kot kubor ulom shlong bat ka perta uriu lom uba deng ulai thu ba ha ka singi palai jong katai yo baladep ula lech ka shnong urkso wa pathau ban dia kot kubor nrei ula syakhot ha ki bor shnong bar ha ke VDP hapo yeng dorbar bat kila be yo nang tei kal bangadang lech ban dia kubor stay Stika sinong doksa wa patau, ursa wa patau, datang siula puai tu hingderbar, kila siu khat jangan hingderbar, tak kila ki siuang bayangan amarba, sini saya kesilong, nila kang saya mendekut kubor, citang ketuk nepor, tetangkam tahi, kaket khat dorong pasinam khat hau BDP, ngana des nam prafu pra, nade kapor lom selong, pateng mentah. Wapira, nak tayu mau khaisnam siula, ngam nak khaisnam. Halor katai ke jingja, President ka KSU South Central East Circle usamla Innocent Kongstia, ula penremjur yaki borshnong jaga urkso wa pathau, bat ula ong. Bahagini gisngi kamtam badon gani ka lockdown, ki pait ba ki don kam bahaya ki kot kubor, kenang bakin yo yaki babon ki jingtip. Nrei ke jingsha be jong unong dia kot kubor na katai ke shnong kalak ta bah. Ulaong baka sengkan simkia ba nang ni syakman kum katai gi jingja kam dai syu banja ya na kaliang KSU South Central East Circle Penusla ka penremjur hawai dai kana ka jimpel ka jing syabe nu di kubor aka tiga sinong ruksau ha urang ba sinong ba gi BTP sinong namar mata ngi dai wasutu ba klaim ikot kubor ngimla bantip gi jingja khamtam gi jingpang le kalong ka ege basungsi ba hati ka sinong labe no ayuni nong di kot kubor ban nakaleng kaseng ni penremjur halor kan ye namar ngitip hi kan ni gajuk ka ba ka social media kadai ka balong kini ki press ki yu kadai budan kam ba ki breu kan yo i kubor namar hawat mental ba ki teknologi lani you ngila ban yo tangi po cellphone ribun pat ki briu ki badang padan mobile lani ban use ki idan kam da kot kubor ti gumta nakaleng kaseng ni penremjur halor kani ka jingle jong tiga sinong kinokit kam sinong the bat nakaleng kaseng isusi ban i kum kini kenja hakani ka than jongi ban ikan mes kem ba nang ni khmat kinom mi syu kum kini ki Borok, Lesbon. Halor kani ka jo he ka jingja, kinong lum khubor jong Batisi TV kila leit ru banya kran bat ki borshnong jong ka shnong urkso wa pathau bantip ya ka jingshisha. Habaya kran bat urang ba shnong uba Archelson lungdo, ula ong ba hadin bala penbena ya ka lockdown kamtam hadin bala don ki ba yo jingpang COVID-19 hashlong ka shnong kala perking ba ya ka rung kami jong ki brieu hapo shnong tang ya ki bana bar shnong nrei kamtam ya ki trai shnong ba kimdei ban mi shabar. Halor ke jingsha keno baka borsnong ka be yo nong de kot kubor uba Archelson ula ong ba hadin bala yoi ba uba deng Copperfield utrwa kot kubor wat hapdeng baka snong ka khang kila khod yo bania kren bat punsong thu ya ke jinglong jingman bat uhuru ula sung thu bat ula lech no bat katei ka kam kala kot hi hang tei Ndrei ula penpau ke jing sung lungo ban yo i haki kot kubor kabala kentho ya ki borsnong halor katei ke jingja ula ong ba ngej ba uba deng unle daladi hi na ba ka snong kala ya bet bat ndrei uong ba kidon ki nong konshot bat ki ba pensit yo ban lech ki kot kubor nakaleng mingi kum kasnong te ka bumat ngi kwa he ban pensai sa ki kubor khnang ba ki wei ki ba pet ki bi kinom sya ya lam bakla ka tu ka jing tho kubor namar ba kadai ka jing pharep tu kalau dari kijing dia ka ba ngi yo i kot kubor ka balami ha ka arnyo trik no bna basau ha ka ba utu nung terwakot kubor u Copperfield khonglam ulawan terwakot kubor ha ka ni kisnong jing ha ka tu ka arfu sau tering
Bad hak tu ka jing wan terwa jong u la pharep bat kena yang ngau orang ba snong ba ngabrengem bersit bat ba ya u bat ma uru la subhat urut daga jing te nang ni na snong jongi bat kumta na kaleng jongi ba ya de ba kane ngila don ka jing songkhia ya kane ka jing pharep ka jong u bat kumta ngila song komiti kerki ro na kaleng jong ka komiti snong men hakane ka ar punyau tarik ngila song kerki no men step ban ya perkhat ya kane ka jing pharep ke jong uneu ba ko parfil nong terwa kot kubor ha ka tukasngi ar pusau tarik to nakaleng jongi kum kasnong pi ha ka bede be kanika jing pikir ya kanika jing ja jong kanika klam ka balawan lan shop ya kanika ri ke jongi te nakaleng jongi ru kum kasnong ngela ya pikir he namar ka jing patha wan ke bor sarkar na ke bor wan nakaleng ding disi mo lang ba ke jing patha ke ba fer ke la pha sengi bangin pikir ya karung kami jong kibriu kibana snong lajong kamu nginom sya kibriu lajong bakin mi than sabat namar lawan ke lockdown ngi pikir iki bakin mi than bad aku juga por ki barung na syabaro sepok snong ngi pikir ya kata ti namar kata keladon ke jing sauting na kaliang jongi bad ki paj ba nong snong bayo kumno ke bekum kata ke jing ja yo don ke jing kontak bad ngi bad ki bawan na betani namar ngitip ba don ru kibriu ngi subna bagi don ki beri wat habala pha kwan chong quarantine ni ki don ki bom shong don ki bom ne ki ya ji tika kamdong singai ni pi kamdong singai de dei nak ta daw nak liang jungi kum ka snong he te hakatu ke biya de pat ubat uni nong de kubor uni nong de kubor hakatu ke sngi o lawan chene se terwa snong terwa kubor hang ne snong jingi hakatu ka arsau tering te nak liang jungi ngimdon e isu banyak keren chepang kinong terwa ka kubor ka daw ka long pi hakini ke sngi ki bladep haswa banwan une ujing pang coronavirus don nong terwa kot kubor su hang ne hasnong jongi kadon baik tang kinawan bo ik kubor na silong kidon kidukan hasnong kiwan bo tok hagidukan bat ki prasnong jongi kithiet na kita kidukan tingim damut banong ba kumbau la keno susu ro bawong ba bangamsya namar bau dei na parsnong kata kam dei ngamdan ru ban persya ban barsnong namar ki balai chasi isiru ngisa balai cha blok ngisa lai cha don kam ki kam per mahang ni kadi ka sentar tingisa hi yaki tamu sulong la se la da ki brio ki kren he pan ti kata ngam la banong nak leng ki volunteer ngilai batai te hendai nak kita ki badon nak ki jing don kam ki kum kita ngisa yaki sim dawai ngisa yaki ti uniru la da dei ba uya jagal ti ke badai kamut balai nginam sya ngisa yo pi tinggal ai kren song thu jumut kamut ngi song thu kala biang ngimut hiban penhe banom sya namar ka kot kubor ngidon kam mo ngidon kam tenak ta kadaw na kaliang jung hi ngimdon banong ban persya yu bade ban barsnong ngimdon banong ban persya yu bade nakan kuno ngimdon ka ta jengmut ban keren persya ya kuno ka jing sngoy per ka dong lani ka kentoy lani ka snong kata de ka bana kaliang jongi ndai ka ka bang yu kalong ba uniu samla ku parfil kum kalong hak tuksngi kum balai keren ting uyat baik udan buram badu pedru daga budan buram kamdon ka jinge be krat kamdon ka bong kota ka ditang ka sujing lamler te ngampoi berkhat yu baun pentok kubor bar kum ne kai ngampoi berkhat te nga berkhat katu ka jingren sutu jumut kan wan hi namar bana kaliang jeng ngirungi berkhat un biang hikum to ngan dala pertasnong sawan no te ndai ka bagi skopsi kalong ba iman ndala phen nang ne don manu rupa pen shit khle yu bo ple don ba pen shit khle iman bat kalami kan ka bukum kene ka jing keno ka jing kenta ka jing berengem ka jing mersit hanami bukum kita ka jing keno ki ba bom chong nong rim bat ki bom don hai ru tena kalang jonga hi kum orang basnong harangkat ka komiti snong hi ngasngau thu nakam ta ginok khobor kalong badon kam nde badon bom don kam tangan mar ka jing tieng yakini ki jing jang ki bedei bat kata ka bangi ong ngimtip lada ki bawan ki na barsnong yo dei penban monu na pedeng joki balawan lebodon ke jindai bagi kita bawan napo betani hospital kata ada ke jing tiang tinggi ko apan pikir tenrei namar ka bukum kani ke jingja lada kalawan no ke kot kubor komni ngirung ila perkhat ya kani ke jingja kom bakalong ngila sngau ba ki babon hi ki bala tes apa betani kilong negatif tena kalian jungi kham sngau syai den tak daw ngi pertasnong no hasang sejai ban pelai no namar ngi sngau to jan bun ki bala tes kilong negatif kim dei positif tinggal sngau to ya kata ngila pelai no nadu meseng sejai tindale mi kene kubor pangasumur banong kalong kentu ya gitu kan ki baya dan benta ban yarap ya ni ko parfil ban penmi ya kini ki jingtho bakin sngom ha mo la dadon ai bakin nam da pen shithan
ban penmi ka jing sngoi pher kham tam bakum ken kapor ngi kum kirang ba sinong ngi bon kam banyarap yo duk usuk ngi bon kam ban pikir ya ka sengan ko khia jong ki nong song sinong tinang ta daw ngakan tu iki bangin no mi bon kam than ban pen klumar ya kini ki jumut jong ki breu ki babon ti namar ba lada dei ba udan mununo nong ujor ki nong ujor omboro ki nong ujor ki dei ki bahok ngi dei ban daparkan lada don nong ujor ngim dei ban pelaj than haki khubor ke pher namar ka penmi pat ka ya ka jing ya sngop pher para sinong pertau tene kaliang jonga hi kum rong ba sinong mat ke gom di sinong ngim dan ye ban ong bat persya yo ni usam la lada ola thok khubor ngi su perkat ba on sam beit pat la sai singi kam pher ya kan ni tamang su kwa pa pensai kum ta ti ngim dan ye ban ong pat persya yo ngim dan bat ya kita ke ba yarap yo ban penmi kini ki kot khubor di kini ki thok pher ngim dan ye ta ba ka jing tu kalong bangin mi pensit than hak bakum kan kapor ini tang se fokus tang ya ka kam ka bai dei ban yaram ye ki brio hak bakum kan kapor